Shisha ka don ka jingker ku, shisha ka don ka jingmentoy, haba ubrio upensengob ha yaublay. Ngala kren menen kumno ban pensengob ha yaublay. Bat hagani ka sngi, nga kren ka poin ka baar, mar hagado ka sngi ngala dap kren, ba ubrio upensengob ha yaublay, ublay o ay ka jingkwa ka donut ka jo. Hagani ka sngi, ngan kren sa ka poin ka baar, ke jingmentoy na ka jingker ku, ba utaw ubrio uyo na ublay. Balay uyo namar ba upen sengob ha yaublay. Ani ka pon ka kwaan puli na ka Stephen engkong uyones nong ka ba lai ka ni ka dekot ka ba arfu ka babel ka ongkom ni. Baladang ipane ka ru ngi pediang na na ba ngi sumar ya ki hukum jong bat ngi aile ya kitagi ru ba pen sengob ha hakmat jong Baka babel ka ongi kata ba no brio ubaim uba sumar uba iit ya kaktian ka jong blay ya tiki hukum ka jong baru ba im ban pensong ba bet ya blay utaem lada upan ya ka ru lada udway ya ka ru uta unyo pediang bet mde ba ong mga kababal ka ong baladangi pan ya ka ru ngi pediang na naba ngi sumar ya ki hukum jong bar ka baar kalong bat ngi yaile ya kita ki ru ba pensong ba khamat jong ladangi pensong ba de ngong yefi ya ke ba pipi dwai am ublen ju babet kata kalong ka ktin ka jong ble jisu ong kumno lada pi ne anga bat ka ktin jonga ka ne api tonga kwa an puli ya ke ba fiman pin pan te kan long yepi nga puli ga ne ka por nau yanes kan long ka ba khatsan ka ne ka khat ka ba nyo ka ktin ka jong ble ka ong kum ta nga kwa an puli ga ne ka por ka ong lada fi ne hanga ba ki ktin jonga ki ne api ya ka ru ba fiman pin pan te kan long yepi dan sipon ba ki hang ni ya ka ba ujisu ukren syapang kata ka jing pan kata ka jing duai ka jing kerpat wang lada piai ne hanga bagata ka ktien jonga ka ine afi piai ne au jisu pi pensong bha yu try but kata ka ktien ka ine api piai ne au try baga ktien ka ine pi sumar ya ktien ka jong try fi sumar kita ki hukum ki jong fi sumar ya kita ki lenti ke jong ya ga lada filong kum ta ya ga baro ka ba pi pan am pinyo pediang bet kata ka de ke jing kolar ka jong jisu au jisu ong kum ne ru ong pibim sim la jit nga ngala jit pi ong i kani wang ala thung ye pi ba fin long ki ba yai let ba sai so bu so jong pi un long u ba yo ye ne un yo ye ne ba ka ru ong ba fin pan nau tau pa ga kerteng jonga un ai pi u jisu kran ni ka ta ong ngala jit ye pi ngala thung ye pi ba dei ta pin long ki ba yai let bat ki ba sai so ba ki so ki haban long ki ba yai ne pi haban yai ne au try ba ki so ki jong min sim ki de ban mi be na ka jingim ki jong fi halaga sngi balada pi long ki ba sai so ba ki so ki long ki ba yai ne ki bam do ne ki bam dam no ki ba ne ba ki ba long be kum ta halaga sngi ka babal ka kran shay ka ta lada fi yai ne aga ktien ka jong blay fi yai ne aga ki so ki jong blay fi yai ne aga ki bro ka pensong ba yo blay ya ka fi pa nau do pa ha kerteng u jisu fi ni op diang bet de ba ong mga ong u jisu kanikal nong ka ba khat saw ron khat ka ba khat lai khat saw ong kum ni ka ong ti ka ru ba fi pan ha ka kerteng jonga ya ka tangan le ban yo penon buram yo kupa hau kun lada pipa ne ka ru nanga ha ka kerteng jonga ya ka tangan le ken u jisu ong lada pipan nau kupa ha ka kerteng jonga ya ka tangan le bet bo ani ka ba sung tenat polat kelunong ka ba khat riu ka ni khat ba arbusa ru ka ong kum ni ka ong hadu mentafim pat jupan ru em ha ka kerteng jonga tupan tefin sayo yang ba kata ka jingkemen jong fi kan yo long kabadap pan uang pan pinyo pediang pan pinyo pediang ani henry u tau brio am ubam ko ngu you try u tau brio ya alo jong galenti u tau brio ubam ju kan snap you play ubam ju don kata ka jing sha score ka tin ka jong play probab aru pra ka khot ka ba kendai ka ongom ni uba paino ia la ka skor na ka bas yo snow ye ka hukum wat ka jing duai jong ta ka long ka jing ijili ani uta ubre uba paino skor na ubam ju kwa ban snap ka tin ka jong blai
Ublay ong kabali uni ong kabayong. Ublay ong kaman uni ong kadiang. Ublay ong syajrong uni ong syatibian. Kam jia day. Uta ubri uyele persya iya ublay ba dia kaktiin ka jong u. Kashkor ka jong u kam snap kam yo snow ya ka hukum. Kam ju pendem ru sya kita ki hukum ki jong ublay bat sya ka mon ki jong ublay ka babel ka kran syang ni wat ki jing duai jong ta ka long ke jing ijili. Ka jing duai jong ta ubri ka long ka jing ijili. Tanay ta ko abanong ifi ka ni kisngi. Tada fi kwa ban pan ay no try. Kala ka bamot yasuk baru try. Bala fi yasuk baru try shishay ka ay baro ka ba fi pan fi ni opdiang. Mday ba ang mga pastor bantay hinre ang u Jesus Christ ka ang kababal ka ang mga kata naga proverb kani ka ba katsan kani ka dekot ka ba arkunday ka ang utray ulong jingay na ubaman henry usngo ya ka jingduay ubahong ublay ulong jingay na ubaman henry ublay usngo ya ka jingduay jong ubahok lada filong sisya kita ki bala kala ka bamot ka hok ka jong ublay kawan hafi pikala long hok mday da ka jingle ka jong pi na ka jingla ka jong pi pilang hok namar ka jingay ka jong ublay kawan hi ka hok da ka jingay ka gift ka jong ublay ka da ka grace ka jong ublay ka pelong ya fi ki bahok bada filong ki bahok lada pi duai ublay yo snow ya ka jingduay ka jong pi. Today ta jingkain ka lanong ka bakat sao ka dekot ka barfu praro ka ong yagata akwa ban puli ka ni ka por ublay Ukraine ki kun Israel ong kumni kani ka jingkain ka lanong ka bakat sao kani ka dekot ka ba arfu pra to ong haki kat banga im ong utray kat kumba pilakren haki skor jonga kumtaru ngan le yapi kat kumba pilakren haki skor jonga ay ka ba pikran haki skor ka jong ublay ong kum tangan le yapi kum taru ngan le yapi ya ga ka ba pi pan ya ga ka ba pi angnut ya ga ka ba pi kerpat ublay un ai be yapi bat nga sutnat ni gaway habang ipan no utrayam un ai kambon bat kampalat ban ya kata ka ba ngipan ni kata ka ba kerpat kat kum kata ka bor ka batray hingi ka tin jong blay ka ong kata la fi shem sha ka jing shen sum ha ka jong blay la fi shem sha ka jing it ka jong blay ha ka jim ka jong fi la fi don kam shikilon ai fi arkilo ka babel ka ong kata ngan puli ka ni ka por Ephesus kung nong ka balay ka kat ba arpo ka ong ni ti haw taw bala ban le kam tam na lor baro bangipan la ningi perkat kat bakum kata ka bor ka ba tray hangi ti haw taw bala ban le yo ubala ban le kam tam mut kambon halor baro ka bangipan la ningi pan hagi jingduai un le kambon kam tam shisho la ni ya kata bangipan la ni ya kata ka bangi perkat kat kum kata ka bor ka batray kita ka bor nga mastunat kani ka bor kadi ka jinget ka jongi ka bor kadi ka jingit ka jong blay yangi kani ka bor kadi ka pensungubha ni pensungubha utray kadi ka bor sisya bangi pan ni ko ni kala ka bumut ni pdiang ni utray baga ktien ka jong blay ka donot jongi uji sudan ka donot jongi ni sumar gi hukum ni pensungubha blay unay palat ban ya kata ka bangi pan ni kata bi perkat ong ka ktien ka jong blay mde ba ong ngay kata kasam ka kreni kata nagishti ka jong Petros ka kreni kata nga kwawan puli kita gidkot agani ka por ka bamenta nga da ngobang pula di ka tin ka jong blay na marta don sibon ki jingkular ngan puli gani ka por nga kasam ka balay pusaw ka babel ka ongom ni ki khmat utray ki don shaw bahok bagi skor jong u ka puli siya ka jingkaang ki jong ki khmat utray ka long persya iya kita ki balay asniw iya ka ban otno iya ka jingkan mau iya ki naga kendaw ki bahok kila kaang ba utray ula yo snow pula pelat iya ki naga jinjin jar jong ki baro haba ki bahok ki kaang ong kaktin ka jong balay utray uyo snow ba pelat iya ki naga jinjin jar jong ki baro la da fila hok fila kala mut siya pm kat kum kaktin ka jong balay ban im kat kum ni ka hukum ka jong balay bat iya ka ba fi im ban pensong ba yo utray fi kaang siya balay kababal ka ong unpelat yafi na kita ki jinjar baro unpelat yafi na kita ki jing baro kababal ka ong hang ni try ulang hajan kita ki bapat download but open mi kita ki bas ngosi ka mensim ki jinjar bahok kilong shibon reu try upelat ya u na ki baro kababal ka kren shai ya kata bu try yo snow ya kita ki breu ki bahok ki badan yo jisu
Kasi ba nang Petros rin nang ba lai ka dakot ka bakat ar ka ongom ne. Na bagi kamat utray ki long halor ki bahok bagi skor jang siya ki jing duway jang ki Henry ka kamat utray ka ile ya kita ki bale ya ki eki basniyo. Henry ka kamat utray kaya le ya kita ki bale eki basniyo. Kan duway ka ni ka porm tanga ngay fi sngog to ya kita ki jing karko la fi ka ongo utray fi pensong bha yo blay fi duway am ngay utray karko ya fi. Utray am un jubab ya kita ki jing duway ka jing fi na duway ni ka porm ta. Try nga aingo eme ko pai ni ka ktien ka ba em ka ni ka ktien ka ba don bor ka ni ka ktien ka bam ka try ka bam ju yap ka bam ju lip ka jong me try ka ba me bat ka ba yai klang go try hadu ni ka klip mat ka ktien jong me ka rong ha ka ni ki kon jong me try ai ba ki ni ki kon jong me ki ni pensong bha yai pensong bha me halaga sngi mar ki ni ki kon jong me ki don shibon ki jing angnot ki don shibon ki jing kwa ki jing don kam me ka jing em balada try shi sha kim pai ba kim kala ka ba mot lada ka ta ka hok jong me kam pat wan na ki ko try lada kim pat yai ne ha me ba ka ktien ka jong me te try shisha ke egi wi pan kalong lero ilot baro maka da dua ya kan egi sngi ko try bagi pa sha me ki penso bhai me ke egi ba me la kran ke egi me la kular kan urlong bikum ta thik kan ja bikum ta thik ye egi ba ki krpat ye egi ba ki duai shisha ko try ke skor ke jong me ka play ko try shisha shaga ke jing ka ang ke jong ki ba nget ko try men da kor khu ni ki kon jama ba kin shakri me da ke jinget kin shakri me da ka buram da ke jing ting buram kin shakri me da ka ba kongo ulot da ka ba it ulot da ka ba penso bhalut me te try shisha ngada duai ngada kerku ya pi haga ni ke sngi hagar tenga jang jisu amen bat amen try nang kerku ya fi patu ai ba finang em ga jing em ga pa pensong bha ba yo bleng se kren se ga pon ga balai la shai ga sngi utray nang kerku ya fi ko bless you bon amen